ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kahanyotrap Achik National Movement New Shillong Circle hading kejing yo jung ujo ni kenoy lam shnong ka than halo ka jinglip light kha kha menta ka sngi klele benya kendo yu executive engineer ke Eastern Shillong ikenoy lam ke HNM New Shillong la senran lang ni kenoy lam joga central body bekin thop nudu president lor ki weipan kani ke jinglip ban kendo ya ui ke de halo ka jinglip ka boarding ma kha kha hakati ka than bar ka labu jing e ru ik arli ki joka ajing sumar joka sarkar kami kabran hakati ka than Kiri khajong ke HNM klapen pau ba kani ke jinglip boarding makha kha kalak taru iki bubun kitna trekam jong ka sarkar. Ka keteng jonga banam ti thungni ngabar kum ujron sukti jongka sang HNM New Shillong Circle kajing kedua jungi ya u executive engineer jongka Shillong East MECO Shillong hadin kajing ujor jongki pa noilam Shillong jongka dingyong ka siyong ka tenring halor kajing leblat kha kading ka than Shillong ka sang HNM ka penpau ya kajing so persya ka bajur halor kajing leblat kha habar ko Shillong New Township kaba lakta ek kajing rikam jongka hospital migrants ka nia hospital kidon bon tli ki jaga pule ki bhae akhate ka jaga bat ki shnong ki babon ki mat yu jinge nakadaw jongka jing leblat kha ka jing leblat ka ba khamtip por ka ba kta ek kajing rikam jongti ki atli hospital sarkar pedang ki bhae akhani ka jala ka kta ek kajing rikam jongki jaga ajing kai ki badan akhate ka than bat kumju iki pajba no shnong badan khani Shillong New Township ka seng ka dawa naka MEPDCL bahkan pinbiang iki boarding electric batlada dan ka jing plat ka dei banda pentip ka HNM ka kli hatu ya ka Shillong New Township dang nyo bakadik ka nong pendang hak ka bai de bat poi iki boarding electric hatu ka sarkar bat ka MEPDCL keempat itu ya kata ka jaka kabaka sarkar kelate menta ya ka main secretariat kabat thmai kum ka sar Shillong kabat thmai baka leblat kum kila disko ka sang ka dawa baka sarkar ka deban pinyok no ya ka shispa like kilowatt ban penklan ya ka jiksam ik boarding electric akhati ka than kumba kalong menta ka sang kampat yo bakan kata ka station light ka ba shispa like kilowatt lada kala donru ka MECL kadai ban pendap kloino bat lada kampat donru ka sarkar kadai ban bay pisa kerpang ban penyo ya ka station ka ba shispa life kilowatt ban penbiang ikam boarding hakate ka than kalong ka jingle ran ban ong bakadong bat ka than maksiang kadai ka Shillong New Township kat ba ka jingle plat pat kalong ka bala palak ka ba kipat ba ni sosnong kimla shu ban sungthu Kerba kabailat kapoi tik manu benai klaim duna wat hapden ke jinglet leblat Facebook